seng Congress mynta ka sngi ka 16 tarik u Ïaïong ka la hiar sha ka shnong Mawdoh, kawei na ki shnong kaba don ha ki thaiñ Rambrai, ban pynlong ïa ka jingïalang paidbah kum shi bynta ban ïalap ïa ka election MP kaban sa long shen mynta u bnai ha ka 19 tarik u Ïaïong 2024. Ïa kata ka jingïalang la pynlong ha Ïew Mawdoh, West Khasi Hills District, ha ryngkat ka jingdon lang Bah Gabriel Wahlang, MLA MDC ka Nongstoiñ Constituency, Bah Bormanding Nonglang, President ka District Congress Committee, West Khasi Hills District, Bah JTS Thongni, MDC barim ka Rambrai, bad kiwei. Wan ban kren hangne ba nga ïeh ka kali bad ka jaitbynriew. Lada kita ki paidbah ki jong ngi katba nang ïeh ki sngi ki nang ryngkat ryngkat ka jingduk. Ngi la ïa kren shi kren ïa kane hapoh Assembly. Bad ngi ngeit skhem ba kane ka election kaba mynta, lyngba kata ka jingwan jong ka BJP kaba don hangtai hapoh Delhi ruh, ka la nang ai ïa ngi ïa ki aiñ ki kanun kiba khlad khlad, kaba nang pynjynjar shuh shuh ïa u paidbah jong ngi. Khamtam ki tax kiba pher bapher, ki don kita ki GST, ki don sa kita kiwei kiwei ki tax kiba don. Kata shuh shuh ka nang pynjynjar ïa u paidbah jong ngi. Haba wan ki marbam ruh ngi siew tax. Katno ngut na ngi kiba sngewthuh ba ngi hap siew tax man ba ngi bam. Ngim dei ban leit siew sorkar, hynrei ba ngi thied ngi thied. La kiew ki marbam mardih. Balei? Namar ba ka don kata ka tax. Baroh na ngi ngim sngewthuh ba katba mih ki sngi, ki marep ki jong ngi ki nang hiar dor. Katba ki mar kiba wan bad kiwei mabar pat ki la nang kiew dor. Kaei ka daw? Ka daw ba kongsan ka don kata ka tax kaba ngi hap siew, kaba ngi ong kata ka GST. Kata ka dei ka jingkiew dor kaba nang kiew, nang kiew, bad nang hiar arsut ka jingduk ka jong ngi. Haba ngi phai sha kata ka shongsuk ka shongsaiñ. Balei kane la ka ktah, nga ïohsngew na i Bah Stom bad kiwei la kren. Bad nga kwah ban kylli ïa phi, hato kiwei kiwei ki party ki la kren ne em kren ïa kane? Ïa ka jingshah lehbeiñ jong ki Khristan ki jong ngi, ki la kren ne em ïa kane? Ka jingleh ban beiñ. Ma dang peit ïa ka manifesto jong ka BJP mynta ka ong ba mar ïa jop mynta kin pynïeng noh lane kin pyntreikam noh ïa kata ka CAA. Kata ka mut ba kita ki dkhar kiba wan, kita ki dkhar Hindu kiba wan na bar na ka ri Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, ba la dei ban shah noh ba kin long ki nong India. Bad shaei kin buh ïa kita? Ki lah ban ong ban buh na hapoh Nongstoiñ ruh, ki lah ban ong ban buh na sha Rambrai ruh, kat shaba ki ong ngim lah ban tip. Bad ki ong ruh ba ngin pyntreikam noh ïa kata ka Uniform Civil Code. Kata lei kaba dang kham ma shuh shuh. Kan ktah ïa ka shongkha ka shongman ka jong ngi. Kan ktah ïa ka hiar pateng ka jong ngi. Kaba la sngewsarong ba baroh kawei ka ri India ka don tang kawei ka aiñ, tang kawei ka ri, tang kawei ka niam, tang kawei ka ktien. Bad nga tharai kin sa ong ngi ruh ba ngi hap ban kren Hindi noh. Kam slem ka por ban sa ong ba ngin hap ban nang Hindi, ngin hap ban kren. Bad kane ka dei ka jingma kaba khraw kaba la ap. Mynnin ngi nang ïakren bad u Bah Pala, nang kren ïa ki lawyer bad nang phah ïit kham bniah shuh shuh ïa kaei ka jingmut jong kane ka Uniform Civil Code. Hynrei nga la sngewthuh ba la ïa phone, ba la ïakren, ba la ong ba ka don ka jingma kaba khraw ïa ki Scheduled Tribe ki jong ngi. Ka ktah ïa ka riti ka dustur ka jong ngi, ïa ka rukom bat khyndew ka jong ngi. Kata ka dei ka jingma jong kane ka Uniform Civil Code. Te lada kine ki wan jia kumba jia thik kumba ong i kong hapoh Jammu and Kashmir, haba ki phiah ïa kine ki artylli sha ki Union Territory, ki la phiah sha ki artylli ki Union Territory. Mynta ka Jammu and Kashmir mynno mynno kim ju shah ban thied khyndew, ka long thik kum ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Hynrei mynta ïa ki dkhar la lah ban shah ban thied jaka hapoh Jammu and Kashmir. Kajuh ka la jia ïa hapoh Ladakh, hapoh ki dang shah thngan naduh mynta ruh. Ki la pan ban ong to ithuh noh kum ki Scheduled Tribe. Ki la kmen por ba phiah la ka jong, namar ki don tang ki niam Buddhist ha kato ka jaka. Hynrei mar ïa phiah, mynta baroh ki industry ki la sdang ban leit sha kine ki thaiñ bad kine ki jaka jong ka Ladakh. Bad mynta ki ong to ai ïa ngi ka Scheduled Tribe, hynrei kim shym la ai haduh mynta. Pynkmen ïa ki ban phiah, hynrei pynsmit pat da kaba pynduh noh ïa ki hok ki jong ki. Kam slem aïu ban pynduh sha ki hok ki jong ki. Bad kaba kham triem shuh shuh, ki ong ba ngin pynkylla ïa ka constitution jong ka ri India. Lada pynkylla ïa ka constitution jong ka ri India, kaei kaban jia? Kino kita ki mat kiba ngi shim, nga la tip, hynrei kawei ka mat kaba kin shim, ki lah ban shim ïa kata kaba ki ong ka secular. Lane ban shim noh ïa ka kyntien secular kaba mut ïa ka jingmih niam ka jong ngi. Ba kin pynkylla noh ïa kane ka ri India ba ïeit ka jong ngi kum ka ri Hindu. Kane kata kein kaba pyntriem bad nang pynsmit shuh shuh ïa ka jinglong Khristan ka jong ngi. Haba ngi phai sha ka jingleh beiñ Khristan, nga ong ïa phi, wat hangne ha Nongstoiñ ruh ki la wan kita ki shitniam RSS. Bad nga ïohsngew na Bah Charles ruh u ong na ki pastor, mo pastor, ki pastor ki jong ngi kiba don sha kata ka thaiñ Marmain, ki la wan ban pyntriem kita ki RSS. Kim banse ban hap form noh kata ka forum naduh kata ka niam Baptist, ka niam Presbyterian bad ka niam Katholik, na ka bynta ban ïaleh ïa kita ki shitniam RSS. Shaei ka ïalam ka lawei ka jong ngi? Ban ong ïa phi, lada kine kita kiwei kiwei political party, katne ki shah leh beiñ ki Khristan ba ïeit ki jong ngi, ki sngap jar jar bad kim ju beiñ pyrshah ïa kata ka BJP. Hato kin leit sha Delhi kin ïasoh bad ka BJP ne kin ïasoh bad no? Haba hapoh Delhi ki don tang ar tylli ki party. Kawei ka dei ka Congress, kaba ar ka dei ka BJP. Mano mano ba jop kin hap ban ïasoh ïa kine ki ar tylli. Lada ka leit kawei ki lah kin jied, lada kin hap leit sha ka BJP ne kin hap leit sha ka Congress. Te na kata ka daw ngan ong ba balei ngi donkam ban phah da no da no. Ngi donkam ban phah da ka Congress ban ïaleh pyrshah. Kaba ri ka Congress kaba ïeit ïa ka ri, ïa ki ri paid, khamtam ïa ka North East ka jong ngi, ïa ka jylla ba ïeit ka jong ngi, ka da ïeit palat. Te nga ngeit skhem ba nangne napoh ka dong ka thaiñ ka jong phi, phi shait pynjop don burom ïa ka Congress. Kane ka jingpynjop don burom ka jong phi man ka por, ai lad lem sa kane ka MP kaba mynta ban phin pynjop don burom ïa i Bah Vincent H Pala. Nga ngeit skhem ba lyngba ki jingduwai ki jong phi, ki jingïeit ki jong phi, wat ai lad ba ki shitniam kiba wan ban leh beiñ ïa ki Khristan. Kaba khatduh kaba ngan ong ïa phi, lada phi sngew ïeit sngew jan ïa ki pastor ki jong ngi kiba shah leh beiñ sha phi, sha kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi, shabar na ka jylla ka jong ngi, ki sister ki jong ngi, ki phadar ki jong ngi, ba lada phim kwah, to ngin vote kein sha ka Congress. Hynrei lada phi vote sha kiwei ki party, ïoh jia ryngkat ïoh phin ong, to nang leh beiñ shuh shuh ïa ki Khristan kiba don sha kiwei ki jaka. Namar ka dong ka thaiñ ka jong ngi ngim don ei te, ngim don ba wan te. Te balei ngin pyrkhat ïa kita? Hynrei lada ngi don, ngi dang mane ïa u juh U Blei, ngi dei ban don ka jingsngew ïeit kyrpang. Bad kata ka jingïeit kyrpang ka jong ngi ka long ka vote ka jong phi. Ka shi vote ka jong phi kan pynkylla ïa ka ri ba ïeit ka jong ngi, kan pynkylla ïa ka jinglong ka jingman ka jong ngi. Bad ka jingduwai ka jong phi na ka bynta ban wan synshar na ka Congress hangtei hapoh Delhi kan long shisha ka jingkyrmen na ka bynta ka lawei ka jong ngi.